Namar ki babon ki jingja Syaban ben ki pajrunget jong balang Kristan ha keleng ki jaka kamtam ke jingja ha jala Manipur ke balami ina gadau jong jingya kanat ke balami ha pedeng ki artali ki jai benreu ki belatip kum ki kuki bat ki meitei ke balawon ra ru ya ke huri hura ha ketika jela bar ke jingdu no jong ki men sembreu bar ke jing penjot ya ki jaka skriblei ha ketika jela Nagliang juga Conference of Religious India Riboy Zone ha kasing sejan jong tayo gula penlong ya ke jingya pai ba la ne ke rally ha sor nong po ban penpau ya ke jing persya ahlor ke jing Syaban ben ki paj runget jong ke balang Kristan bat ke jing penjulor ya ke jika skriblei da ke jing thumu ban wan ra biang ya ke jing terli ha ke imlang salang bat ban tip la ke niam ke rukom la ke tip briu tiblei ban yo ya ke syong suk syong san la ha ke nong jika ke baki im kiasa ha ketika jingelang badiat pai ba jong Conference of Religious India hanong po lawan bani simbenta na do ki nong ilam niam na ki jela ka thanchete lammingi gari India ki bakantup na do ki father ki sister ki brother bat ka jingi lang ru jong ki nong ilam senong sor nong po ki nong ilam jong Conference of Religious India ha bakar na kesing ki lapan pau ya ki jing sukya bat penrem jurru ya ki jing sya leben jong ki pai ba Kristan ki pedon jela Manipur ki bala no senyang shibun sya ki imlang salang ha ketika jela nadu ki jaka pule ki jaka sikir blei ha ka baki we ki rungen ki khenbet bagi Kristan ki dik nong pen kelaniam ke bala penlong ki ban thombor bar ban thang dusmon wat ki jaka sikir blei bat ki school mission ha ka babun na ki pai ba ki la du no ila ki jong jingim ha ketika jing kanan badai ki kan hun barit lanega minority bah Henry la wadladang ngilong ki minority Henry ngilap no seniang ya kari berkejai ben riu
da ki school ki hospital pat ki wei pat ki kam babha Henry don pat ki kenhun ki ba pe yangi da ki wei pat karukom pat ki ong ki keno ba ki dei ki lat ki jongi ban pen kelanyam lane conversion Henry ngi kwa ban pen I ba kita ki kam babha om dei tang ban siem kani ka kabu ban pen long kristan lane conversion Henry ban le bha ya kari ba ka jai ban riu bat kum juru tingi yo I ba ha po kar Manipur ki Kristen pat ki padar ki sister barok ki lale bun ba ki kamba bah Henry nyo I pat menta ba kim senyau ya kita ki kamba ba ki Kristen jangi ki le Henry penban ki la thang ki yeng mane ki jaga mane bleju ki be ki bat ha ka kerteng jong ki kam ki ba maki ba mangi le tingi ko ban pet ngap ru ya ka sarkar ba lane ka central government ye prime minister jungi Narendra Modi ba ban pei halor kani gajing suk bangin yo kajing suk ban mane ya ublei bangi mane langi long Kristen langi long Hindu langi long Muslim ane ngidei ki Indians ngilong ki Indians ngidon ka hok ban syong ha kane kari ban mane ya uno ublei ubangi don kam kumta ki hap ino ya la ki ying kesem ki la shat thang ki ying jingdon ki jingdon jing em ki jongki ki la hap ban ino ya ki ying kesem ki khandeu ki siap kaspa ka pheu thli ki mi na ki ying ki jongki ki phetwer kat shaba ki poi tang ban penlai ala ka jing em bat bun ba ki Kristen ki badon hakikam lan ki refugee kam klem da don ya ka jing pen bit pen biang ka babiang na ka sarkar jong ka state lane na ka sarkar jong ka Manipur bat kum juru na ka sarkar ba lane na central government te hagani ka por ngi kum ki kan hon baret lane minority ngi kwa ban pen I ya ka jing ya don ka solidarity na ka jing ya teli ban yeng ban sakhi bahakane kari jongi kari India ka badairu kari ka demokrasi lane ka ban sanchar pai ba ngidon ka hok ban ngin mane ya uno ublei na ya kano kan yam Henry hagani ka porpat nyo iba bun ba king mane pat ki briu kala shat thombor tedena kane ka daw ngi ko ban pen I kum ki kan hon barit ban ya yeng teli bang ngidon ka jingai baskem hagidon not ki jongi hagani ka singi ngi ko aru ban pen sngap ru ya ki Kristen ki badai ki kan hon barit lane ka minority ba Henry la wadladang ngilong ki minority Henry ngilap no senyang ya places of worship and anyone who dared to speak against the government they were hunted down using the government machinery like CBI or ED. Today we are here to silently express and protest against what is happening in Manipur and in other parts of our beloved country. This morning I was speaking to a father who returned from Manipur last night. He told me the newspapers in Imphal is full of narrative of how a particular community is affected, and it is all because of the militants of another community, a tribal community. I think the present dispensation uses lies and lies, and when it is repeated again and again, many of us believe that that is truth, unfortunately. But then the society is not bad because of the bad people, but it is bad because of the silence of the good. And that's why I'm proud that you're all gathered here this afternoon. And I think that is what Tagore said in his poem Gitanjali. He said, stop this telling of beads and reciting songs. Whom are you worshipping in the dark corner of your temple? Open your eyes. Piwan pani lani piwan ai ya kata ka ya kum kane ka program ka ba la organize dai professional ka dei ka wei ka program ka badan kamtam ha ka jing em ka jonga jong pi wei nadu kamtam mangi gibreu nadu umrat umreng
mano bom dan kam ya ke jingsuk baru khaj nyiwat ke jingsuk trai jisuru ula kren hi dalade ka jingsuk nga ai bat phi Henry manga ma phi iwe piwe nyimla ban long kita ki atiar jong ka jingsuk ha kumbangi lai i ba ha kane ka juk ka ba manta bun ba ki huru hura bun ba ki thma bun ba ka jing bom ya de jing mut ka wei ka jaj ban riu na ka wei pat ka jaj ban riu bun ba ki jing huri hura hasnong athau ha jing asem bat kum ta ter te kane ka program ka ba organize dai brother Sunil kala ai ke jing matoi ka bakrau hatu kata yang ngai pi we namar klem ke jing suk nyimla ban le kai ke eru nyimla ban yat ban yang nyimla ban tre ban kta nyimla ban imbat nyimla ban le kano ka kamru namar kata par khoi ni don kam ya ke jing suk